Ke Deputy Commissioner jangka East Castle serungkat berketanat Pulit haka arpun dia terik menaitung arajar arpulai kalau lumlang yiki Rangbah Shnong ki bahasor bat kapsor banyata Iathir kumno ban Tehlakam yiki kam sniu haki Shnong kithau ke jingkan rei kinong di bat day drugs ke Shongsuk Shongsain haki Shnong kithau. Hadin kini gejingnya Iathir habaya kerenci kelap pathai kubor ke DC East Castle Hills District ke kong RM Kurba USP ke Shillong City uba Vivek Sim bat SP ke East Castle Hills uba Sylvester Nong Tenger kilai thu pakani gejingnya lang kalong ke Bedon Kap namar Balingba gejingnya Trelang ki Rangbah Shnong la ban Tehlakam gejing sniu Shnong athau bat banwan ra aru gejing Shongsuk Shongsain haki imlang salang. Shushu habaya keren ba usketri senjup ki klip nong senchar Shnong kabri nyutrap uba RL Bla kilai thu bakani gejing Iathir kalong ke pesaiso bat ki Rangbah Shnong kilai yo shibun gejing mentoy. So, kajing kat jongi ya ki Rangbah Shnong berkentup ya ke urban area, but semi urban area. Kalong namar ba kidan kat tu kat ni ki kam ki bang ya kendu nak kapor, haka biade bet kalon order, haka biade bat ke imlang salang, haka biade bat ki jingja hapo ka district jongi. Ban ngi kwa ban don kata kajing ya Tehlakam bat ki Shnong namar ngis go thu ba lada ngim dan kata kajing ya Tehlakam long ke kajing su thu jing much ba te kan wan bat te kajing ya Tehlakam kamla ban wan ra kata kajing ba imlang sa lang kajing ya tikunki kung nasutu pa kalau long kung kenja interaction kadon kajing ai jing mot hatu pia kloy na man siu ti ba jum kong asno Hoi kidan ki belong practical ki information dan ki suggestion bagi ai de kidan ru ki suggestion ki ba nak level jong district te kanumla ban ban carry out ban ngila ban pentip ya ka shiki bol bahan kum ki te ki man ba mat du e ba pia kan ta si mo kham kata ba ka Shongsuk Shongsain ko kabani ko ya te ki law and order hi kabang discuss ka crime rate hapo ka district ni kum ki pokso kum kini ki jinglute mo bat ke jing yat jong kini ki drugs ki mo kita hi ki ba mentang ka kudika topik ke babaro hi ki long concern ti hang ni ngadan lang bat nga ki ESP jong ni baro arwal badan kat lang bat di jenis keti jong senjuk jong ki Rangbah Shnong jong nyu trem de ibaru idan lang de nakalyang jongi ngan request iba SP BNI kindiat kisa kejingkran kum ne barbor kan inda penong kini kijai meeting kum balong menindru kerja hapo ke Commissionerate Food Safety habang ipenlong kini ki meeting lada clear kabun ka translation kabun ka ka bampor ba tingi khachwe ka we ka community dang tu bring zakat je ki wela ka kabam ka por ka translation mnebat ki Rangbah Shnong ru ni la yo jingkran ru spang ke jingdon kam jong ke CCTV hapo ka Shnong ka thau jong ki lada don ka CCTV ka yarap shibuni lada don kanon ki jingjer de alor ni ka pai ru ni la request ki pat ngatrai ki la pdiang hi ban bo ka CCTV hapo ka locality jong ki kalian kata Pulit apa je lo cuman Shillong kan di discussion kini ka ji kendu jongi kalong na kapor ni saya kendu bat kini ki Rangbah Shnong ki skati Shnong bat ki senjuk marba ni treka mati na kapor ban yo ikasuk kasanya ka Shnong ka tha kamtam for social mar claim ya Tehlakam bat ki ngimla ban yo taka Shongsuk Shongsain 6% for ka tau dia ni kran ya kliu jemur spang ki crime kung no ba ni request ki ya kini ki Rangbah Shnong bat koi ba la dan kanono ki problem la ni kini ki crimes kebajia pok Shnong joki kite kilong ki palak loy ban petip yang ni lane saka nomor 6 pak kar kenapa nak kiling ki Pulit ru ngin poi ha kapor bobiang ban le ya kaba dan kam diktai ki jing kran ngim ne general but ni request ru ki ban la don kum ni ki NDPS case la don ki sisa lane ki jing yo ki Rangbah Shnong lane ki briu na ki Shnong ki dei ban ai jing rap ni ban long balkloi ban ai kum ki witness ada ngimyo ki witness babiang mut ka case ni kanom stand dai ki point but kabari ba ni kran ki berkhoi ba nomor ba kum ka Shillong ni dei bun ki tourist ki bawa nambar but bun ki place po soraj po molonong ba shwe ndala 15 dei bun ki basak ku Shillong
dan buan kini ki kena samla ki turis ki pek lang sarong ya ka sar Shillong di ni request ki berkhoi ba ban krani Shhnong ki thau ba ya ki de ban maintain ka su ka sai mbai ban mi kanono ka criminal ba yu ik ni ki kena ki turis ki ba ba but la don maki te ki long ki respondents lene ki long ki ban kong ban poi ka jaka but seperti pro ki Pulit but la dam pat poi ki Pulit ki ni ki Rangbah Shnong ki Shnong ki de ban Tehlakam but ban thanda penjajai la khamtam je ki no ki criminal ke ba kini ki lokal jungi but ki kena ki bawa nabar kita ki point ki mi kran ne Ni suhu biji em hadum tangim ngine perkat marba ni ngila clarify yang ba halor to ka jingje ba kam dei ka nakano no kaniam ne kam dei nakano ka kunhun kita ritang ki kena ki rushmet de rin ki jingje hi ngila la research case la kem but la fraud court ten rai kumulong tahi as per investigation jongi de kanam yalam shata ba don taka jinge kanat niam ne lene taka jeng kanu involve kinen ki sanghalam toh kini kala ban create pada kanu no lo no da be to kan ka trap kan le kan dan kanu no ka soman ki ki no yalam ka elaro namana kan ile piang kini post social media nginang verify kene nginai perkhat kene pat ngin seperti pada fi Alair be di work satu nak kalian disebutkan ka request nan pada Rangbah Shnong lada ki ba ki Rangbah Shnong lada yunu ki ayuan Jilon kam saya banyo ka police prosecution banyo tip di bukno ya kata bentar na ikran ke ba kongsan bedun ba ki Shnong kita haw ki kamtam na kador bar hi kin le verification na kapos kapor ni laban ya kata ban ni ba dadon hi ka verification jong ki brio kamtam ki brio bon na bar te ka irap sibol ni ngala patai ki rubam ta kam dei hi ta verification menta kam dei hi tang kan ka district ne ya kan jilla hi don ka database what ada kan gunu ka Tnad ka ba hapo kan ka district ni laban verify yo nu brio badan ubawan kan gunu ka state ne ka jilla but ni laban verify ka criminal justice ju te kan irap sibol ka district special branch le ka verification ya bro ki benta juga pasport ka benta juga yo kami jam nangta ki NOCs ki ba don kami ki ban plate ki guest house ki homestays te kan verification process kala ayat di don kam ru ki tenants ban don ka verification kan yarap shibon mat Tehlakam jings ni tu nak ni kan ting ka ika jimentoy ba police department ayo be di Iathir ya ta mentasung pi ka jingnya kendu bikin Rangbah Shnong kam dei hitang sisi lanu kani ka jinga trai lele min niang skim shaling ya don lang bi Rangbah Shnong klem ka jing trai jong ka jing kershan bi Rangbah Shnong ka je trai lang bi Rangbah Shnong nu posisi nong ngim trai in isolation ya trai lang ba community ngi trai namta ka ya kem lang salang te habi trai lang bi Rangbah Shnong kani ka di tang ba ya waral paro ha ki Rangbah Shnong re man kas ni trai hi bi Rangbah Shnong bat ki nong Shnong hi te kani kalong suan ba lese ki bai Rangbah Shnong kin tip kin yo ideas neki bi Rangbah Shnong do ye pliu jumot lang te ha ki bon ki sembo jing perkhat ki la am ki ningi na kaliang jungi ru gila pensyai lor ki an bat kumnu mental li ki kam sniu kam smel li kam shirkai shu bat ki la kham nang shu kam start shu kumnu ban kam tame ga be dei ba ka drug trafficking te ngi la batai kumnu ban kan long ka jing trick kam kan long renti ki la pen pau ki ngi ju ki ngi la pen pau ki ka daw bele ngi hab ya kata kom ni bar kumnu ngi be kata ti ka asong bla si so ba de jelang tas ni yo kani ka jinga pi jumot pati board district piga jing mentoy ka long ka bobon ha menta gasni mar khamtam kum ki nong Shongsain Shnong ni ki Rangbah Shnong ngimla ban shim ka anya khti nrei ngi ha ban yatrai rangkat ban wanra ya ka Shongsuk Shongsain ya ka jing ya baik jing ya jingti apo Shnong ki thau jungi khamtam ka long ka jing mentoy ka ba khrawa menta gasni ha ka be dei bat drugs mar ki babun naki nong Tehlakam Shnong ki Rangbah Shnong ki salia bah ban long involve hakini hijat kap mar ka deru ka jing sisya ba teng hadin ba phimbat chu e kamru kala long ka kimja harassment phi hap ni hi spoko
Di lada pilih ni makna lada kakis ke job kadon ke jing smuhon ke mensi. Henry ke penuh mensi empat lada empoi syai. Di nakal yang jong KSP baru arkila pensya ban penslur ban ai mensim ikinong Tehlakam Shnong Rangbah Shnong kumno pinla kanang bangin yo ya kecing ya trailang bat bangin job ya man kikis hakikam bakai bean yung jindi penbuat Shnong jongi ban rat deng khom sndot kawai kalong baladadon hakano Shnong hakano kadong bangyo pat kum kini ba ngim dei bantalasi dalade ngin para yaki ti jong tu bangi suba ban bo akan ro ngin ap hadun dawan ki police department but what iki pulit ru haswa bakin talasi u ngi kum ka borsong ngidon ka hak bangin shek shwa iki hadin kin talasi u tu ti hakajo ko poru lomba ngi dei ban shimbe ko kopi ka report de ban yo kopi shwa Shnong ni Rangbah Shnong ban long witness to kanang ba kanda poi shokot long kasaki ka khlain de mar ladangim shim de jing tho la hadin system kin khot hajeri ni ngim kan ma shu ngi ong ayu to sngi bat udai ei kapor ayu kasngi ayu ndai la ngidan lang yaki kot kisla ka police department ru kadon ka Shnong ru kadon ti ngisok kai bat ngila banrat dengkhom ya ka tinga kam ba ka kongsan na ka ba wanra ya ka Shongsuk Shongsain hapo ka Shnong ka thau hapo ka nongba Shillong ni ka dei ladang ngimdon ka jing ya Tehlakam ka jing ya smuthu jimot bat ka district administration ka police department bat ki dorbar Shnong ki repair ngin nom la banwanra ya ka Shongsuk ka Shongsain but sekawai ke point mentan long la mention ni SP jong ni long mentau snem ngidi isha ya kata ke jing jelai jong ke jing kiu jong kinong jong kai persen khamtam na rithor bagi wan kiu spo ke ni ke jela ke jong ni but ngi i ya kata khamtam ngi ke basong na mot ram serum ngi i bahaya kata mar hakisni sonde menshwa kidi isni ke baklo ja menta mendon sonde mendon monde show kajing wan kiu jong ki niki tourist tikin ka tourism hi kala de ka way industry kawan ra ya ka roi ka par pat ha ka jo ko poru ka hapat nakalian ka district administration naka police department ba hapkiwan Shnong ba Shillong pat kan don ru ka jingsingan ye kike bakinya kinyang sharum shaneng but hakajo ko poru long kanlon kadang gajing mentoy ikinong Shnong kiba bu iki homestay iki jakabam ki dukan ki boper but kalong kajing ya snong thu jing mot lang kajing ya pli jing mot lang ba haba long bunta ba kanwan ru kajing singan ya kitu ki bawan na syabar ba daga jingi Tehlakam pat ke dor Shnong pat ladon kono kajing ja mar mla biang haga jing har bengi lecture nong wai ngi teng daladiru ngi mod lech koi ka dong ni pois koi ka dong ni bakala ti ba kandon ka jing ya yarap lang nakalang ki Shnong ki thaw la da bakala lenti la da bakla sangkin ba empet ba ngitip ba kimri ki bri ka basni kabar pat kalong habang ngipet ya kajing roy jong kajing tu kajing them kabala isir khai hapo yodo kini kiba klok pala kiba mangas ni pin labai mentan shwa benruh ni hapo meeting iwai ni Rangbah Shnong dang itu ngai ong te lek yo menta te banra mobile nong shopi yung ngala song bait menta ngam don ni shu ngam tip shu ba baro don mobile la satu long kam tu kam thiem ru ka jur ba ti larang ni Tehlakam bat ka Shnong bat ka police department ka bu ka jing e ka bakra but
nasa Tnad ru long ba naka liang jong ka government hi long kila ai ya jing terwa shabaro ke dor bar Shnong lada phila don lupa ki CCTV ha ki Shnong jong phi mar ya ka Shillong khaino eka kumata ka smart city ti naka liang CEO jong ka smart city Shillong ula phone ru shanga ong ba karpat ya ki dorbar Shnong barok bikin wan syakmat bikin ai ka application jong ki lamba CEO jong ka Shillong municipal board ba nang bu khambon ki CCTV ha ki Shnong ki tahu ki jong pi long ba kan Shongsain ka Shongsain khamtam ha ka yat khayem but mentan ru ngadang bu biang ne kata jing terwa syabaro ki Rangbah Shnong ke badan hang ni hasor bat khapsor bawan ke meeting bangin sim ya kata ke kabuk ser keba light part nang ta ka jing kren kalong na kaliang ke food safety department but idoni kom mukhem ibalong assistant commissioner jong ka food and safety but ila pensyai syangi iki jing don kam ki ai ba ngirla banya trelang na kaliang ka Shnong bat ka department ka jong i ba in one ya ka joint inspection haman ki Shnong ki ba ki dorbar Shnong ki badan ki restoran ki dukan bam ki dukan di panpek ya ka khot ka suba panpek iki tarek jong ki jingbam ki badi hang tu marba teng pi kami ka jing sngursi wat haka yeng khawai ni haka yeng ya breu ni haki jing ya sang ni ba bale bami ka food poisoning ting ni hap long aware kita ki but kabakong sana kalong ha yangi kum ki breu yang ni asla percaya kade ba ngin de ban long ki ba husiar ki ba long hygienic haka jing em ga jongi haka khamtam haka be de bat kabam gadi markum ka jaj ban rewi ka jaj ban rew khasi